Ka jing ai ku Blei I pi wei ha ka teng utrai ban pen im jong yu Jesus Christ ka step ka ba bhai pi ha ka ni ka step dan ban wan ra pi ka wei ka benta na ka tin ka jong Blei ka ta ka long u Blei u iohi ka jingjynjar ba ka jingshah ban beiñ jong pi ha ka kitab Exodus ka nong ka balai ka khot ka ba nyau ka ong kum ne utrai ula ong ru ngala iohi shishai ka jing shitom ki briu jonga ki bahagari Egypt bat ngala yo sngowe ka jing lanyat jong ki namar ki sodar jong ki na ba ngala tip ye ka jing si sat jong ki kat khot ka ba khandai manta te namar ka ta hakmi ka jing lanyar ki hun Israel kalawan ki shanga bat ngala iohi ka ta ka jing ban beiñ da ka ba kita ki Egypt ki laya ban beiñ ye ki kini ki de ki kentin ba Blei ula gran ha u Moses men ba ki khun Israel ki dang don ha ki jing long marau ha Egypt ki la penjenjar bat ban beiñ ye ki shikat de e u Blei la sha ban iohi ka ni ka jing jenjar jong ki ula khot ba ula pha ya Moses ba un ya lam no e ki khun Israel na Egypt kari jong ka jing long marau sha kari kanan kari jong ka jing kular kari ke badap de ka dut bat ka ngap kani ka kubor ka deiru na ka benta kitu ki badan ha pedeng ka jing syate marau jong ka pop baru soitan haba ka pop kala te la kum ya ubriu la kala long marau jong ka pop wat ye ka ei ka ba kwa ban le ule ya ka kum ta la da pi yo sngo ye ka ni ka kubor bat pi sngo tu ye la de ba pi dan ka jing te marau ka pop la te la kum ye pi da ka kiat u drok ki jing blin bas new pi kwa e ban laj an rei pim laj pa sha utrai he ka ni ka por khot ye ka ting ka jong jisu yo I ye pi padun pelat ye pi ha ka shiti she ki nong rom kal nong ka ba shi pho kat khot ka ba khat lai ka ong namaru no baro uban khot ka pat ye ka ting utrai on pen im yo ha ki kam ki apostol kal nong ka ba khat riu kat khot ka ba lai phu wei ka ong to men nget ya jisu ba utrai ba on sa pen im ye me ba ye ka ying ka jome di tang jisu ba la ban pelat ye pi compare du kan no pi la jot ba pi du jing kermen ha ka jing im jong pi compare du kan no saitan ula te ula khum ye pi jisu la ban pelat ba ban ai pat ha pi ye ka jing kermen ini ya pej ru ha ka ni ko pon na ka wei pat ka benta ka tin jong Blei ke kitab ka ba ar kis im ka lenong ka ba ar phau ngini pet kat khot ka ban kong hadu ka ba lai ka ong kum ne ha kita ki sngi u hesikaya ulapang ya ka ban yap no teu Isaya unong ya thulu pa khunu Amos ula wan ha u ba ula ong ha u kum ne ong utrai to pen bet ye la ka ying da ba men yap ba men om im anda kum ta ula phai ya la ka khamat sha ka kan ro bat ula duai ha utrai u da ong ngakar pat ya me tu kan mau menta atrai kumnu ngala ya ya khamat jome ha ka jing shisha bada ka do nut ka ba janai bat ngala le ye ka ta ka ba pha khamat jome te u hisikaya ula yam e haba u Blei u iohi ya u hisikaya baula penrit bat baula yam e u Blei ula ong pat ya u Isaya ba un lek phai bat ban ong ya u hisikaya tungin ya puleh kat khot ka basan bat riu ka ong kumne tu phai pat bat tu ong hau hisikaya urang ba upat ba jonga kumni ong utrai u Blei u David u pa jome ngala sha skori ka jing duai jome ngala iohi ye ki umat jome hakmi ngan pen kia ya me ha ka sngi ka balai men le kiu sha ka ying utrai ban ngan pen tamru ye ki sngi jome sakhat san snem ban ngan pelat ya me ba ka ni ka snong da ka ti usim ka Asiria ban ngan dai ka ni ka snong da ka benta jong ahi bat na ka benta David u shakri jonga para lok pe ha ka ni ka por le si don na pring jong pi don na pring ka jing thia pang ka jing pang ka bam la shu ban pen khia ka bala de ye pi sa ban yap no la da pin pai sha utrai jisu pin pen rit ye la de ha khamat jong u pin pen bet ye la ka jong ka jing em pin pai no na ki pop jong pi baro pin duai sha u na du ka do nut jong pi baro un iohi ye pi un sngo bad un pen khia ye pi ha ka gospel ka jong Matius ka nong ka ba khat wei ka khot ka ba ar pu pra ka tuan hanga pi baro ki ba that ba ki ba khia ka jingkit te ngan pen jam ye pi ba ka shiti ka ban kong Yohanes ka nong ka ba lai ka ba pra ka ya thu yang i ka ang bau jisu la wan khnang sha ka ni ka pathe ban pen jot no ye ta ki kam ba ka ki jingle ka jong saitan na ka ta ka daw ka ni ka por la da pin pai sha utrai ta ka don wot ka jong pi baro pin pen rit ye la ni pin ya ma khamat jong Blei u Blei wan ban pelat ye pi ka ni ka por u dei Blei ba iohi u dei Blei ba yo singo u iohi ka jing jingjynjar jong pi u yo singo ye ka jing yam ka jong pi u dei ru u Blei ba jubab ye pi ha ka ni ka por
Gini apa long ke jing duai lang bat pi hagan ko por. Hagan nu ka jaka ka ba pi dan duai sha Blei hagan ko por. Haga jing tia ka ba pi dan haga yin ka ba pi dan. Uyo I ya pi unyo snyo ya pi. Dongin ya duai hagan ko por. Blei nga wan siya may hagan ko por ka kating ka jong Jisu. Nga ingo ya may ko try bi am ta ka tin ka jong may ko try. Ka ba may wan ban kren ko try bi Blei siya ki ba bun ko try hagan ko step. Ki ba yo snyo bat ki ba sha skor ko try bi Blei. Bat kita ko try ki ba priang ki tin jong may hagan ko step ko try bi Blei. Try bi Blei ba me yo I ki kan ko try hadukan no ko try ka ta ka jing jingjynjar ha ka jing jong ki ka jingshah te amrau jong ki ha ka ta ka pop atau tau syaitan ka jingshah pan beiñ jong ki ko try bi ka jing pang ka jing sitom ko try ha ka ni ko por ko try bi Blei ladakin wan sha me ko try ladakin khot ye ka ting ka jom me kan ko try bi tu wan ban jingo ye ki ko try wan ban dai kamba ma me ko try ban pelai lu ye ki ko try bi ban ban khia ye ki ko try ban jubab ye ki kan ko try na ka ban ta ka buram ka ting ka jom me ai kin yo I bat kin tip ko try ba preng ki jing preng ki jing ko lat preng ki jing jingjynjar preng ki jing sha ban beiñ jong ka jing ri udon utau ba yo snyo ye ki udon utau ba yo I ye ki ba udon utaru u ban jubab ye ki ko try wan ban ye sham bat ki ha ka ni ko por ban dai kamba ha ka jing ka jong ki ai kin mat ye ka kamba ka jom me ko try bi nga duai kan nu ka jaka ka bagi don bagi pediang ik tin jame bagi pediang ya me ko try ka kamba kan jia kan ni ko por ko try bi bat bagi ni yo I me kum no jong utrai ba nong pen bagi ni yo penan buram ro ya ka ting ka jong me ha ka ting ka jong Jisu nge duai ba ni pan amen.